Halo perlok, hakaning por kwa ban YouTube ipi kumno ban le khanang ban yo sambla hakajuk ba mata hakani kajuk thamai ka ba mata ban yo ika sambla ka ba phithmu ka ba phi I ka ba phi kwa ka ba phi thrang ka ba phi angnot don chibon ki khana bangan khana phi bangan YouTube ipi tengah don kam ya ka jing support jong pi bepin subscribe bepin like ya kani ka channel jonga kenang banganang la syo ban penmi ya ki video ki bakam sngu tenan haka bayi de bat ka arkom im jungi ka ba haka por ka ba minta yang sedang no ya kani ka video kani por ban yo ya ka sambla ka bangi I ka we ka bangi don kam yangi bangin long kita ki pru ki ba tibit yelede kibru kiba biang kata kakam kacam badon kikali badon kata kam kecing trejing kita ngam mut tang ban biang kata ka spa ka peu bandarus pa ado bandarus pa than oi bandarus pa long te nongkong ngi de ban nang ban tre keno kakam andangi la tibit keno kam andangi la don ka kam kacam mutki ka sambla kansa don ni kata ka jingchok be ka don ka jing thrang jong ka namar ki kinthe menta ki kwa la ne ki thrang tang ya ka spa te ni de ban long ki bas ngeu skem mun halaka do no jungi tenginge yala de pen I ka jing sngo tenat ka bachisha kli ya ka shphang ki jing angnut bat ki jing sngo tenat jongka tolong ki basbun bat ki bodon burom pli ya ki jing khang ai jing yarap bat snap jar jar hut ngide ban long kita ki bas ngeu skem ki bange yala de bangan ijeka bangan terwa bejeka bangan yo bejeka pen iru ya kita kecing sengau tenat kebacisha akmat jongka pen imut kita kecing sengau tenat jongpi kebacisha akmat jongka keliru sepang jongka ya kecing angnut bat kecing sengau tenat jongka tolong ru kibas bun bat kibadon burom akmat jongka temun ai kecing yarap iyaka lene irap yaka kipor bagi baka don kam jing irap lene mut sngap jar jar mut wat kerke than ban yo eka mut penroy yaki jing sngeu tenat bayedei wat yaki jing sngeu tenat bayedei mut kum ki jing ruai lene kum ki plim lene kum ki jing ilekai ban pen bernia lene ban pen sngeu tenat yaka temun penbha ya karukom riam jongpi mut kariam ka beiru ni don kamban riam ka bukhoi dan ka bai tenat ru ya lede ban ni kumta bat long ru kita ki bas ngur bah te demangta mut tolong ru ki bas ngur tenat bat ki bas ngur tenat mut ngide ban long ru kita ki bru ki bas ngur tenat ya sam ya ki khana ki ba sengeu tenat bat kicing ilekai kipas sengeu tenat kerchan ya kicing sengeu tenat jongka pencelur ya ki thong bat kicing angnut jongka mut ngide ru ban kerchan ya kicing sengeu tenat jongka ngide ban pencelur ru ya kata ka thong ka bodon kicing im jongka dan ya kicing angnut ki jongka timun kawe mut tangap ta mut ladangi kwa ban yo ya kata ka sambla ka bangi I ne ka sambla ka bangi I tenat ni don kamban le ya kini ki an ki kanun indi de ban le ya kini ki an ki rol de perlok ka kani por mun nya ai men sem UP kumno ba pin le ne kumno ba pin kali de ka weru ngaw pingi de ban don kaspa ngi de ban don ka kam ka cham ngide man long kita ki babah bru ngide man long kita ki bariam ngide long kita ki badon burom ngide man long kita ki bas ngutunat ngide man long kita ki bru ki babah ki bajemnut
te ban long ru kita ki bru ki ba trisitom ni ka kam ki ba I ki ka kam nginte ban long ru kita ki bru ki ba a job aka jing im tengi de ru ban ton kita ki ba burom ye ka ban pendeki ka ban pesngat tenan ka ban ya sangkai ka ban ya lam kai ka saki jaka jengok kai kum siki pang len ni chinu kinu ki jaka ki ba itenan perlok mula da pesngat tenan ikini video jong ngas ngba share ni subscribe like kerchan yengan mun akawe ke por kana menang la ban mi chu ye ki video ki be de kat bat kane ke juk ke bangi imanta ko ble shibon perlok